Ka ophis u Superintendent of Police ka East Khasi Hills ka la thung ïa ka jingtohkit halor ka jingkynnoh pyrshah ïa uwei u pulit Sub Inspector ba u kyntait ban pdiang ïa ka ejahar hynnin ka sngi ha Laban Police Station. La pyntip ba hynnin ka 9 tarik jong u bnai Nailur, kawei ka kynthei ka la leit pyntip sha ki pulit ka Laban Police Station ba ka shah ktah kti ha uwei u nongñiah taxi bad ka la buh ruh da ka ejahar, hynrei la kynnoh ba uwei u pulit SI u la kyntait ban pdiang ïa kane ka ejahar. La kynnoh ruh ba une u pulit SI u la shoh khawiang hapdeng ka kam kaba lam sha ka jingïania kaba jur bad kiba ha ïing ha sem jong kane ka kynthei ba leit ujor. Ïa kane ka nongujor la ïarap noh da kawei ka pulit kynthei jong ka Women Police Station kaba la pynregister ïa ka case katkum ka ejahar. Ka ophis u SP ka la thung marmar ïa ka jingtohkit ba la khlieh da u Sector Officer ka Laban Police Station, haba pyntip ba u SP u la thung ruh ïa ka jingtohkit ka tnat pyrshah ïa une u officer. Sa ka buaid, sa ka don ka duty, sa ka buaid. Sa ka buaid. Ngin pynviral ni video, ngin pynviral. Ngin pynsupply kane video. Ngin don ha ka duty ba u buaid.